Senyotra Border Dispute Redressal Forum HBDRF hakani ka arpatare ku naiwing 100% kala pelong kejikan mau buram yaki sangot kilanat kibla syasat yam haki forest guard bat pulet asam kibla ja haka arpatare ku naiwing 100% hasnong mukro West Jandil District Chairman ka forum uma chaname sungo ulong ngidap da kajing sodiaw mensiam ban kan mau bahaka step perangap jong ka arpatare ku naiwing 100% kisan ngot ki rangma nakasnong mukro ki bakentop yo ulet thal shadam ulet chirop sumer ulet tal natyang ulet si dahar bat ulet sik talang kila kolon yap haki kuri sulai jong ki asam forest guard bat ki pulet asam nakaliang ka forum kala shimya karai ban yai bodin lang ringkat bat ki nongshong shnong ka mukro haka jingedai bat kani ka jingja naka benta bandawa ya ka jing bishar ka bahok halor kani ka jingsha siat yam kitei ki rangba ka forum kala rairu ban bodien ya ki jingtho ki bla dep ai bat ki jingelang ki bla dep banya shong bat ka sarkar jela kumban shupen kan mau bahaka khalai trek unaiwing arajaksan ka forum kala lit ban ai ya ka shiti pen kan mau reminder show chief minister ke Jelau Konrad ke Sangma ban yo iki jubab kiba ka forum kala dap ban shong jinglang bat ka sarkar ha ka ba lai por shitayo ya ka sarkar ban ai ka jubab lemda kumta kan sa shem de ki weipat ki lenti ini kalian juga hanya trap Border Dispute Redressal Forum HBRF te nila khod ini ke jinglang kabalong hang ni Paradiso Conference Hall West Hills District Juwai te ka ki agenda ki bangi khod e de jingelang batru ki bangi le kren haga ni jingelang pana pedengi ki agenda ki don ki bangi la ban simrai bat ki don ki ba ngi ngimpat la ban simrai te ki jingelang hi ki bangi khod haga ni sngi ka dei be hi halor ki ni agenda ki badon kam bat ki bakarki kabadang kong ka dei ka jingjit kajik pen scam bat kajik pen thamai ki nungkit kam ya ki ba ngi la yo ban pendep bat ngi la yo ban yarai ka ba ar bat de kamot ka kajing kan mau ya kalengku sngi yap jong ki sangut ki parado persnam jungi ki bajia site chong mukro ka bajia haka ar pheo ar tarik jo ban November snem ar hajar ar khawar te hagani ke jingelang jungi ka menta kasngi ki babun hi ki parlok parjor ki mla ban yawan neki da bom lakir namar ba hamte ha mukro ru kadon ke jingelang bel khot penlong da kador bar snung mukro ke jingi de bat kani gasngi kalakhu sngi yap jong kini ki paradok persnam ke jungi te hinrai na kada jing na wa jong ka kam ni kun ko forum ngeli rai ban penlong be ke jingelang hang ni po juai te ke jingelang menta kasngi ka long ka be be jerti bat ngas ngau baru pan pentip sepi ki parlok parjor baro lengba jong kini ki press ki media ba menta kasni arpo arterek upna November hajar hosan ni galiang joko forum nilayo banjit ban perskem ya kinokit kam joko forum ki ban kilong kumne te kudang kebanang kong ka jing de bag jing lang khat kam te ka ar ngilia kren ru na ka patta ban permi bai seng ya ka forum te na mar ka jing duna jong ki members pat kinong kit kam ki bedon lang ani ka sngi te ngila rai ban khot no sagawi pat ka jing lang kloi kat bala na ka patta ban ya kren ya pan be ka kam bat ka ba ka agenda ka ba kongsan ni ki jing kren ki ba kongsan kamut haga jing de ba ki jing budin ki jing thau ki jing tar bat ki jing lang ki ba de perlong bar ka government te haga jing de bar ka ne kamut ngini gele ka joko forum ni de ba ye ka second reminder ka khalai tarik tau banai how chief minister de jela me gele bat menta ngila ha thani ka second reminder ngila ai por feusni bat ka feusni ka padda menta ka sni tigidang up yo ba ka sarkar kan ayi report hagini ki arsngilai si bansawan
bat hadin kan ni kemut ngingin sesimpat ya karai hadin balakut kan ni kepor langi yo bat lada ka report ke bengi yo ka respon ke bengi yo lada kalong positif dan negatif kemut ngin se keren biang bat haga jingin dei bat ke jingjia jong ke jing cha seriap jong perdo persnam jing ke snong mukro tene kalian jong ban pau ke jing sneusi ban ni par ko kubor sneulem ceke bi hasem jong ni kalanot mereka cukup por kemut ba nidawa ya government yang sorkar bagandai ban katkum ga jing ya keren ga jonga bar wahesh no jo snong mukro ti maki gidang kwa ya kata ka hok lan ga justice dan dia kata ka inquiry investigation ka bakhambiang haga jing ide bakade ka kam tene kalian jing ku forum ru nidawa ya government bahkan war kita gilat genti lan ne ban thung da ka commission ka bakhambiang namar katkum ga jingtip ka bangile yo lang hibaro bagala don kata ka jing keren hapring ke archive minister jong Assam state minister jong jalame kaleya bakin wanra no da kata ka national investigation team lada galong da CBI ne galong da NIA mo tama hadu manta ka mod kimpat ngimpat yo ka jubab ka ba kilale igani ka kam ka jing tip ka ngi yo galong ba sarkar ka thung ya to retired justice balong justice TY pay ban budi ne ka kam hinre hadu manta ka mod kala dep ne ka pat dep ne ka kut ne ka pat kut ne ka mud gimyo ka ka jingtip ne ka report ko biang ti ka moi kan tui ka sarkar bagan le ka kom ko bade para ka juko por ka mud ba ne ka le ji ko forum nyin yai bu din ru halor ka jing tho ka bang le dep ai saka me ka le human right commission ha ka jing ide ba ne ka kam ti ka mud ha ka lian ka ni ka jing ikan art ki bami ha ka chno mukro kum ta ter bar kini ki border ki jaka ka bolong khaput bar ka West Indian Hills District bar West Karbi Anglong ke juga por hapdeng ka Indian Hills Autonomous District Council bar Karbi Anglong Autonomous Council tengi ne kalian juga forum ni penpa ka jing sngau mau ke jing sngau burong ya ke jing chimkia jong District Council ban ekran halor ke degamat baru kemud ni pediang ru ya ka ga bau chief executive member jong ka Indian Hills Autonomous District Council ba thombor sibat ilakran ha ke jing yalang ke ba ilapan pau ba kane ke jing le kajing ya kata ka tension kata kajing kena ar mi hala pangap kadai be hi nagadau kajing wan thombor jong kinong karbi tengi ngesngawi hab ban kersan ya kata perskawe kemut ha kajing ede ba kajing om jong i CM don burom na ka peta kata ka border revision dan dia kata ka inspection bathmai bede ban le tin keleng chingi forum ngesngawi hab ya kade ngesngawi hab ya kade tangba kemut ba ha kajing ede kajing ong jong i CM ba de ban ya slok ban ya keren sani ba kenap kan omi kanu ga huri hura ne ga jeng inat ter kalian jungi kemut ni kloi ban ya trelang ya kani ka kam baraka cukup por kemut ya ajing mu de council ba kadai ban le ikani tang ba kemut kanek inspection lane kani ka border revision kan de be tang na ka benta ban pentik kena ya kisnong ki thau ki ba ha po purusam jeng jelame kali ajungi kum bakar tiang san phau kum mo ram kum meni kala ka roi ka tapat kum ta ter ka ni ka mukro ka saba ka ser mulber kin dei gi shnong ki thau ka ha po ka mekhaliya bat lu ban tik na ba ka blok 1 blok 2 ka dei ka ta ka subject la ni ka ta ka mat ka ba dei ban wanra biang ber transfer biang chapo mekhaliya kat kum ka ta notification kar khandai spa san theusan sa new par kat kum ka ta ka joint inspection kabalong rek ardli district council hakas nem chejar kna spa san to phara tikini gilong kita kiji kren koksan ne ki ba ni li kren ni rai mentagas ki